Hagan mas pokoi tong duai kerpang na kabenda I Cynthia Mary Shabong kat baidang toy ke exam jungi kan bai 11 pass bai ke exam kujur tong duai ba inio barabor ke jing kor jing ke med barman sim tong duai na kabenda ki inge sam jong I Julia Mary Kharsimli bad Lumbor Lindo Marshallong bad hindringut ki kon bakin down barabor hapne kamet ka bakhoid bakhia Simjil wai sang mas put number lai spa saupo. Lai spa saupo. Tengok pa badu kun badu men sim bakoi Amen. kajinga ye jongu trai jongu yu Jesus Christ bar kajinga ye jongu blai lembar kajinga slog jongu men sim bakoi ken down drink card bad pi baro kohman kepada bayin how Jesus Christ bidaga sngi ke balang karakhe ke sngi borom jong u leo bakoi u pop hakene ya sngi kat bangi rakhe ke sngi borom jong leo bakoi Gideban kan mau up leo bakhoid ule hikai ya kabalang shapang ka ar jinglong jongo jisu ule hikai ya kabalang ule hikai ngi ba u jisu ulong ubriu bapura ba u jisu ulong ublei bapura hakene ga mas bakhoid tungun pediang ikene ga jing hikai jongo leo bakhoid ba gideban ngi skem ba u jisu ulong ublei ba u jisu ulong ubriu bapura Bad tungan duwairu nakabenta bawra ki beriu ki berana kerteng leo tungan kenmau yaki kramba ulio bakoid unduwai nakabenta jungki ibai ba un yesai nakabenta jungki Warkar bangiran minda kamar uji suban shimenda kan ke mas bakoid daga jinget ke bakarau tungan ai tia bawra ki jing tumu jungi hakmar utrai tungan kenmau yaki inge sam jungi minda ki kimi ki pa jungi ki kun ki tik hinman ki para ki parlo ki parman jungi baro Kam kerpang tunge duwai nakabenta baro ki bapang ki basitom kitu ki berna hospital tunge duwai nakabenta baro ki nongpo bakin kerla ke bamut bakin man pai shakabalang tunge duwai nakabenta baro ki mensing ki balak larno naki inge samjongi tunge duwai nakabenta baro ki mensing ki berna hapoding pin koid kumjur tunge duwai nakabenta kitu ki mensing ki bomdon mana manuru ban duwai tunge kerpang ya ublei ban map ya ki pop jongi kanamba kin poi shapning Bertungan ai tiru yak jing tung ba para perjungi minda hak madu trai berkat bangin ai ti bar kini jing tumu jing hak madu ujisu daga jing sungo sige bakrau tungan ai tiru ya baro ki pop minda namar ban pediang yak jing gur ku jung utrai halor jungi ibai pe ibai ngideban pin ku dia ladang ngideban panma barabor ngideban ai ti barabor yak pop tungan kerpar ya ujisu minda ban pin ku yak donor jungi ban side ku de donor jungi na baro ki pop Kerana bagaimana siminda hak ni kemas bakoid daga donut ke bakoid. Idang ladap ai ti baro ki pop jing yak madu trai minda dab daga jing sungo sige bakrau tungu dumailang nga pla Haulei badan bor baro bad happy ko men ko para bangrele pop shibun e daga jing berkan daga tin daga kam daga jing lai klet daga jing lai pelad jonga daga jing lai pelad jonga daga jing lai pelad bakrau e jonga namar kata nakarpan ikamari bakoi kabaya isaga thei sutin Yaki angel bargiri koin Badia pi ko hanmen ko para Banduwai na kabendan jonga Hau trai ublay jongi Ublay badan bor baro unis ne yangi Bad yandalam map yaki pop jongi Uni alam yangi isya ka jingim bam cukur Amen.
Tong inya duai. Koblai me ubam sha baki kerdob kedujok kinjob persya ya kabalang jome ya kabala seng halor umausian jong apostol to ai haka ngikerpan bada ke jinga sailam jong upop leo bakrau bakuit kanla ban yeng skem haka jing shisha jome barkan iyo ke jing yada jong jing suk kabatne sa Dautrai jung yu Jesu Christ ukon jome guba im badsen shar ngad badme haga jingelon kabai jung men simba khoit ublai junom la junom Amen. To perkhat dia utrai daga cing bha batawa dia u daga cing sida kedonun na bala shem ya u da kito ki bombu ya u ha ga cing tenju bad upen pawi la de ha kito ki bom artatin ha u na mar ga cing perkhat ga paken riang ki penya khla de ki breu na ublai bad ha bala tenju ya ka bor jung u ka pen reme ki babe na mar ba ga cing start kan umrung dalai lei ha ka men simba syukur lemne kan syong ha kamet ke basya temrau ha kapom na ba kamen simba khuj bat ka baben ka heria na ka ching syukur bat kan yeng joj bat phetno na ka ching perkhat babin bat kan sngeule ranya ka ching wan ye chan jong ka ching bom hong na ba ka ching start kalong kamen simba sbon bat kan pelaj ya unong ban ya unong bin blei na ka pop jong kiktin jong u na ba ublei ulong usakhi yak jing sneu bari tam jong u bad unong pej perman basi sha jong kadonur jong u bad unong snga bi uthli jong u na mar ba mun sim jong utrai la panda be ka perthei bad kata ka ba kadoblut ya ki e baro ka sneu thu ya kata ka ba ka kren ka tien jong utrai Isongo ya ublei. Sam spalai pendai number Praspa Sampunyo. Praspa Sampunyo. Ajar
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Penting syanya kepercayaan kum ki keluar bapernai. Namara pila terwahaga ya kaktin kajingim. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon ringkard bad pi. Engkau bapiru, Kajing pulena ka gospel bakuil katkum o Lukas. Gabrang kami kutrai. Ha kata kapor ujisu ula ong hala kisenran kijing penshoy ban le pop kinwan klempep henrei kordit ya uta na uba kiwan kanjin dala kamba ya uta dalatte saudong urandang jungu da umau tiliat badba un penno ya u shapo duriau ban ya kaba un penlong ya uwei na kine ki barit ban le pop to sumar ia lade dada u para jumpi u le pop to sneng ia u bad lada u kelak bamut to map ia u bad lada u le pop persaya pi new sin hakashisngi bad u wan shapi new sin bad u ong nga kelak bamut pideban map ia u kia pesol kila ong ha utrai to penroy ya gajingait jongi bad utrai ula ong rada pidon ke jingait ke bahe kat usimbai sinapa pilaban ong ha une uding so linkdur to jenrat yalade bad to tung ha ka duriaw bad un kongu yapi ka gospel jongutrai Kajingera yami Chris. kau human kepada bait how Jesus Christ lang baga gospel mi dagas ngi uji suran ay yang i artilik ki jingi kai ka bas ngotanan hadu kata-kata kabani kong uji su urang hikaya ngi uji surang ong yang i ibai pe ibai ki jing pen shoy ban le pop kin wan klampep uji surang maham yang i uji surang hikaya yang i ibai pe ibai ka jing pen shoy ban le pop kan wan bait ha ka jingim jingi barabor ke jing pen shoy kan wan bait bargi barong e tip manoba pen shoy yang i ban le pop itip uksoit sim bomman udai unong pen shoy henry uji su uang biang henry kordit ya uta na uba kiwan kamur uji su pendram ya kito kiba pen shoy ya kibai ban le pop komur ka para bait gideban puson gideban khili alade haga jingim jingi ting ting hatong gilong kibrio kiba pen shoy ya kibai ban le pop donem ki por bangirung ilong kum boman ladanginom im kabake jingim kabak khoit ladangim long kibrio kiba duai sim boman uksoit un sarung hapo jongi barun sa pindon kam yang ibai pe ibai ban pen shoy ya kibai ban le pop uji suong kato kalong ka pop ka bakrau ladangi pen shoy ya kibai ban le pop ladanginom yarap ya kibai ban tur sha ublei kato kalong ka pop ka bakrau uji sulang hikayangi bar uji su pendram ya kito kiba pen shoy ya kibai ban le pop gide ban khili alade ban ladang gilong kibriu kiba pen shoy ya kibai gide ban panma ban gide ban khilla ka bamod ban ngi barong gide ban long kibriu kiba yarap ya kibriu ban tur sha ka balang sha ublei but kumjuru uji su wayang kabe ke jingi kai uji su ong lada upara jungpi ule pop tosneng ya u uji sudang ong yang ibai pe ibai bangi barang iron kabai ke kamram ka bakrau ladangi ibai bak ki para hinman ki para jungi lada ki le pop kidan im ha ka pop gi barang iron kabai kamram ka bakrau ban sneng ya kingi de ban ong ya ki kanai kadai ka pop pim de ban le kumne pide ban killa ka mamot pide ban ban pai henry bun sina ka jingim jungi hatung ngi donem ka togamen sim ban sneng ya ki bai hatongi ladangi yoy ya kibru ki hinman ki para jungi ladaki im ha ka pop ladaki le bakla ladaki ki kindum im ka bagi jingim ka bathamai ka bagi jingim ka bakoid hatongi ong neyam yaki hatongi sneng neyam yaki wan pai ka to kalong ka pop ka bakrau
Bon sin nginum karak nginum sneng ia kiwei. Bali namar nginum kain ia kiwei kum ki hinman ki para jungi. Radang nginum kain ia kiwei kum ki hinman ki para jungi nginum sneng ya ki nginum hikaya ki sapangka pop. Te mendagasngi uji su udang hikai ngi ibai radang upara jung bi ule pop to sneng ia u. Bon sin ngimju sneng ikapre bila khamar bar ngi yard bait. Ngilong selfish ting iko ban yoi ba ki bru ki pinjot ya lade kinom pediang jenggur ko jungo belai radang yoi ru kinom ong he tingendre uji su udang maham yangi uji su dang ong yangi ibai ngide ban hikai bar ngide ban ong yaki ban im ban kila kamamod bar ban im ka bagai jingim ka bakoid ka bagai jingim ka batamai bar kum juru ji su ong balada u kila kamamod to map ya u but lada ule pop persaya pi new sin hakashis ngi bad wan pai bad uong map yanga lada kila kamamod nga kila kamamod kedia ban map ya u bad uji su hikai ngi ibai lada ki hinman ki para jungi lada ki buru ki le pop persaya ngi kedia ban map ya ki barabo lada ki wan pai bad ki ong map yanga lane nga kila kamamod kedia ban le kumuno kedia ban map ya ki namar uji su hikai ngi ban map ya kinong sun lane ki map ban map ya kinong pop ngim deban kan persaya ki ngim deban ong em nganom map uji suong ada upara jumbi ule pop news in shis ngi bat uwan bat uong nga kelak kabamut ngideban map hatong idon dem kamen simban map ya ki barabor ada ki buru ki kran bain yangi ada ki buru ki kran persaya ngi ada ki buru ki le pop persaya ngi ada ki penmong ya ke donor jungi ada ki penyam yangi hatongi kloi ban map yaki hoit shisin ngelaban map dane arsin laisin rong ngelaban map palat laisin dengdeng iong nganam map na deminda kasngi shisin ngelamap yepi dane shisngi ngelamap yepi arsin ngelamap laisin ngelamap palat laisin nganam map bunsin ngimdon kato gamen sim ban map yaki be henry lengba ka gospel minda kasngi uji surang hikai ngi ibai uji surang ong yang ibaro ngideman map Newsin ko mo onde tang newsin barabor ada ki bru ki play persha ada ki bru ki le pop persha yangi ada ki pan map gideban map barabor klem bu kendong gideban map yaki barabor habangi puson halo ke jingim jungi ngi tip gilaban smotu ting ngim don ka to ga men sim ban map yaki be mo ada ki bru ki le pop persha yangi ada ki kran bain yangi ngirung ile kumju Pena kita kada bon sing indam pediang jenggur ko jungu belai halor jungi ibai pebe. Kamu ka para ba it hagen ke mas ba kuit uji sudang hikai yang ibai bangi dia ban map ya baro peit halor ding pena kumda uji su ule hikai uji su ong uji su hikai ngi ibai ban map ya baro. Tungi dia ban pertebut ya ka to ka jingi kai jungu jisu bangi dia ban don ka to ka men sim ban map ya baro ke berium. Barkum juru kumba uji sula ong gideban sneng ya kibe radangi yoi ki hinman ki para ki im ha ka pop kidang iya dah kelenti bakla kidang penjot ya ladai ya ke jingim ya ladai radangi yoi gideban sneng ya ki gideban hikaya ki barkum juru gideban ngotu bang ngim deban pensho ya kibe ban le pop radangi long ki bru ka pensho ya kibe pan lepop kato kalong pop kabakrau ngide ban raikut adu minta kasngi nganom lepop pan nganom pensoi kiberu ban lepop komun ko para bait hagane kat bangidang simbendai ka mas bokoit tongen kerpad ya jisu ban irap yang ibai banginum long unong pensoi hage jingem jong kibe terkum jurum tongen kerpad ya jisu ban ai yang ibaro kato jinga ye bangin map ya bar ke beriu pada ki le persaingi pada ki kran persaingi pada ki kran bain yang ibaro ngin map ya ki kenamba ibaro ngin pediang ki jungkur ko jung utrai halor jongi ibai to ngin duwain ke benda kene baro kat bang nak siminda ngin ke mas bakuin eniaro ya Jesus Christ tunam lai tunam amen So bayang ngangit How blay pa badan boro nong kare ke beneng pada kendo berhawa Jesus Christ kun mamar wei jungu trai jungi ya balapuna men sim koi ya balakana Maria ke sudim
Ibala salamana Pontius Pilatus, Lasana pena Yau, Layak Latep Yau, Lahian Shakibayam, Gasngi Kabalai, Ulami Parni Gibayam, Ulakiu Shabaneng, Sham Sakamon Blay, Paran Bor Barom, Nangtak Wan Shan Badim Badi Gibayam, Ngangin Haumen Sim Bakuit, Hakabalang Catholic Bakuit, Hagajing Slokuri Kuit, Hagajing Mam Yaki Pop, Hagajing Pan Kadong, Badagajing Bam Chukur. Amen. Lai spa prahusak. तो दुआई को पारा बागा जिंखनिया जुंगा बाट जुंफी खल्लों को बपड़ियां खुनहा उबले उपा बड़न बोर बारो To try bidang jing knyari di jongpi aku bentar ke jing rock aku buram kerja jing jongu ke jing mentoy ini pada kebalang buku jongu baru kuai लंग बाकी ने की जिनाई बलत्तर वहांग ने इंगे करपाड़ को तराई तो स्नोब्स ने पिंशाई या कबालांग जुमे krangba kakin hun lang broad jume kandroy habaro ki jaka bad barangad bad me men yalam iki kinong sharai kinlong kiba pin ngobha ya ka kerteng jume daw kris utrai jungi amen utrai undon ring card bad phi lengkap bat phiru to kintiwela ki donut ikinti weki shau try to nginai ya utrai ublei jungi ka som hok bat kadai da shisha kalonga basong hok bar kabadai kadai ti jungi bar ka jing penim yangi haman la kapor bar ka jakha banai ngu ya me ko kandrad ko pabak khoir ko blei badan bor bad bam chukut lengba utrai jungi u Jesus Christ namar kumba hakasngi borom junguri khoi jume u leo bakhoi me ai jing kemen hakabalang jume kumdaru me pen klein yaka daganuksa junga jingim bam chukut jungo me hikai yaka dakikinten ka jingyalap jungo but me ai haka yaka jingyada jume kumga jubab yaka jingduwai jungo but namar katha rangad bad kin hon jungi angel badgiri khoi ngirwai ek jingrwai jungka jingyaro yame barngi penbana klem sange Dubaku utrai ublei kipat neng pertai sawaraga buram chope Usana Usana Nurwai ublei shato Usana Lemar sashi sin tungana iti bahara ki jing tumo jungi hak madu turai regar par ukpo bar khane ga wain karbau jisun pen khala uni ukpo bar ka wain kum ka met bar ka snam jungo
tong duai bau jisun pen kerla ki jingim jungi ban ka donut jungi da shisha melong ubak kuit kutrai ketumai jonga jing kuit baro namar katang ikerpad iame topin kuit pen kentang igene ki jing terwa jungi da ka bapha ya umen sim jomai kumga umjar halor jungki bakin dop kelalong yangi kamet barkasnam jongutrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino ya bat dalakamon sungobha ula pediang ya gajing shashitom ula shim ya ukpo badakaba aingu yame ula kriya ya bat ula ai halaki senran uong to shim bartobang nakane pi baro namarkane kelong kamet jonga ia kaba NIT nakabenta jongpi haka jukarukom endalala ia bang ula shim ia kakuri badakaba aingu biang yame ula ayaka halaki senran uong to shim barto di nakane pi baro namarkane kalong kakuri jongas nam jonga jonga jutamba thamai bad bam chukut ia kaba en penme nakabenta jongpi bar nakabenta ki babun ia kaban map ia ki pop tole ia kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing kata sin bagi namar katang ikiba penminda ikijingya bargi jingmi part jungo ngi terwa hame kutra yukpo junga jingim bad yaka kuri junga jing penim ngi da aingu aidam namar malen nyawingi kibabit ban yang kamar jongme bad ban shakri yame da kabas ngoret ngi karpad yame bangi kiba yabenta ha kamet barkas namu kris ngilong kibala penya terle kawai da umen sim bakhoi token mau kutra kabalang jame kabala priang hasatala kaparte Pato penjana yaka haga jingid renkat badu leo pabakui jangi wilbert ubishab jangi but bahar ki lingdo but kirinium taken mau lemru yaki himmen ki para shinrang but kinde kibela yutia da kabakirmen yaka jimmi pa but ya baro kibela kalatno haga jingi sunejame top diang yaki shaga jingsha ka kamajame to isne yangi baro ngi karpadi me barenga bat kamaria te soti bakoi ka kami jongo bale u jaso bakod u kurim jaga ki apostol bakoi u leo bakrao bakoi u france disease bakoi but baro ki rekoi ki bela pen sabhaya me pateng la pateng ngin long ki babik ben yo bindalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pindon buram me da ukun jamme o Jesus Christ. Da lembat bad ha kan long hame ublay ukpa badan bor haga jingyalong kabai jungmen sim bakhuit baro ko borom barga jingyaro junom la junom Amen. kumbala hukum yang ida unong penim bar kumbala hikaingi dak tin blay ngi nur ban ong kok pa jongi bah bening kalong bakhuit ka teng jome
kan wan ka hima jome kan long kamon jome ha ka kendau kumba ha bering doa yang iminta ke jimbam jongi ke bala kasngi bertoma yang i akering kang jongi kumbang guru imam ke balai snu yang i berbor dalam ini syaga jimpen shoy henry to pelai ini nakabas niu to pelai yang i kerpad ko trai nak jings niu baro ha ka jings bon jome to ai jings suk jing sign ha kisngi jongi krang bada ka jing yarap ka jingis nei jome ngin light barabor nakapop bar ngini yo jingar na ke jin jar baro kat bangdang ap kmilin de ke jing kermen bakoit bar ke jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ka chungme ka long ka ima ka chungme ka bor bat ka buram chinom la chinom kutrai Jesus Christ mai ubala ong haki apostol jome ka jing suk nga i happy ka jing suk jonga nga ai happy wat peit yaki pop jongi Henry ke jingait jonga balang jongme bad ha ke jings bon jongme to ai ha ke jing suk bad ke jinget le khabai kat kum kamon jongme mame uba im bad besin shar junom la junom Amen ka jing suk utrai kan don barabor reng khan bad phi Rengkat bat phiru to ngene trebe ke da ke jing suk ibe ha ibe pat hak me yukun lang broad jong oblay hak me no iki pop jong ka perthei suki toy ke bala khon traga jing khawai jong khon lang broad Ko kendra nam song we song ho ko man rum ai yeng changa Henry from tang ka tin ka ka sim sim changa ka sakya hi
nak benda jing don jing berang gar bar gi bei pe hakan ke pom ko ji subayan gi ngej kem pamalawan parmalarum hapo bar ron jong gi bei pe hakan ke pom ji subayan hakan ke leman kar pamalawan bar kar pamalarum hapo bar ron jong gi maro ikat paudi me ko ji subani ra pe gi bei pe ban pedia ya ke jing gi khai jong me nang bagi ko sebut benda ka sini ko trai mana ke khai gi ban ma pia baro ki pre ko ji subayan Kira pengi ibai bagi long kibru kiba kroi ban ma pengi ibai itu kiba pen sosi yangi itu kiba pen mong yang kedono chungi itu kiba pen diam yangi koji subahin kira pengi baro hakana kelepa bangi long kibru kiba ma pia kibai kujur utra hakana keleman ki duai adu kedono ban kira pengi ibai bangi long kibru kiba pen soi kibai ban lepo kira pengi baro koji su hakana keleman banim kabage chingi kabak kuwait banim kabage chingim kabatamai hadu kata ai boring ko jisu agane klemar bagin pan map na kabenda gilar gilar chungi bagin aitia baaro ke pom chingi akmar chume bad gin im kabage chingim kabatamai kabage chingim kabakoi pin ko de kero chingi baaro ko jisu pin ko de ke chingim se prakar chingi baaro me da kotrai daga baor junga nam chume hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kajing duai jeng jubilee. Kokpa ubah habneng. Ayah kajing Jingi pamila ai hangi au kon jume uji sukris Iwan men jungi berkat liting jong kajing spoon kan klang kidono jungi lau men sim bakuin kan kersi biang hangi yakijing karmen balakarko nakabenda kajing wan jong himan jume Tuai bagi jingai jume kan pen keladur yangi shagi nonglor langkang bom chu sham thai ban bet ya ke simbai changa gospel tuai bagi to ke simbai kan pen keladur na shapok ya ke jait pen riyo badi ke patai maria baro ko bai hage jing kmelinti bat kana ya ke beneng batomai bar ke patai batomai haba enda ek bor jung boman laveng no kaborom jume kan teng shang junom Toy bagi jingai jaga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jaga jing karmen yaga jing anu ikitia jingkin shaw happening ai bakata ka juga jingai kan pin sapriang yaga jing kamen pajing suk jungunong suspa jungi asat la ka parthe shamai ko blai jungi ubala karkhu juno kan long ko borom barga jingi aro juno amen kok pa jungi ba happening kan long ka bakuit ka kerteng jume kan wan ka himan jume kan loga mon jume ha ka kindau kumba happening to yang minta ka jingbam jungi kabala ka sngi bartoma yang ye kare khang jungi kumba ngulu ye map ye balai sniu yang ye badwar yala mingi shaga jing shoy hendrai to palai ding ye nak bas niu amen kublai ko maria jingai utrai uron bat pha lagar kuya pan ap lenge king them bad lagar kuya so ka po jung pha uji su ko maria ba khoi ko kumi jong blai dwana ka menda jongi genom pop menda barha ka por ka singa jongi amen ka borom au pa ban hau kun ban amen sim ba khoi kumba na ka ba mening ang kum jaminda mar baramon junom la junom amen tong ini aduai kotrai ngi kerpan tos ngos neiban piniyait yakabalang jume yakaba melabsa daganege jingbam bakentang krangba habala piniyait yaka dagabor bas kem jume kanang yai roy hagajing light luit barkan yang kem haganiam bashisha dau kris utrai jungi amen utrai undon ring card bat phi ringka bat phiru ublei badan bor baro un kurgu godoya phi ukpa badu khun badu men sim bakoit amen to leit suk badiaro ya utrai daga jingim jongphi Yisangu yau blai
barstan spa lai pulai. Buram hapa berdukun haman sim berkuit malalong haba menikong jumenta berabor junam la junam amin. And your right try Jesus Christ junam la junam amin.